Parlok, lingba kene ke video ngaku apa tip lem sepi ke program baro. Ba ka jing po jing kirwan mata ka jan mit ben bu jaka nang ta ji kop khadoka ka ban salong la sai ka sngi ka ar phukandai trik nep khadwei ar jarap san halaj artet kadang long ka badang duna siba pala. Te la dang dona plenya pi bila kwa bale chimta ha kene ke ji kop khadoka la sai ka sngi phila ban lej hatu sibit jan mit la nel sai step ru. Na mar ka jaka chung khwai na kam ta ka jong pi kadang don krai ha ka te jaka halaj artet. Haga baka dor dong ke tiket kadai pras pat tengka sherwing we kwai kad baka price penengkong kadai hadu saulak kab arlak kabala silak kabasau silak kabasan lai po hajar kabah ndru kadai po hajar kabah news po hajar kabah price po hajar kabah kendai per kabah poru kadai po hajar marway kad baka dor dong ke tiket kadai tang pras pat tengka sherwing we kwai Henry ka jing po jing kirwan mata ka jan mit pan bu jaka nam ta ka ne ji kop khwai ka dang duna siba palat te kumbang lo nge pi balda pran ko ban le chimta ka ne ji kop khwai phla ban le chatu la sha step la ne mata ka jan mit ru na marti kna pna yo ka shong khwai ha ka te ka jaka nang ta kumban super kelmau hang ne bala sai ka sngi ha ka te ka jaka halaj artet kan don ru sakalo gidro ka bai tanat bha ha ka ba ka price ka kong jo kalo gidro kan ai ka brand new tharok la ne ka pisah ka hadu khat san lak tengka ka price ke bar jong kalau gidro kan ada ke brand new Celerio lani ada ke bisa ke bahadu san lak tengka nang ta ka price ke balai ke silak ke basau ke basan ke bandru ke bah new ke bah praru kram dai kerdan ke bah silak marwei kumtana du balai hadu bah pra kidang dai kerdan ke bah silak ha price lo gidro la syai ke sngi halaj artet te kijing ai ki price ha kalau gidro la syai ka sngi kalong bahit bar ka bitnat bha kad ba ka dor jong bai tiket kadai tang lai spa tang ka shi tiket bar san spa tang ka penyo artli tiket te kijing po jing kirwan par ta jan mit kadang duna bha ha ka ta jaka te kumbang lo nge phi da pang kwa balai simta ha ka ne ji kop khwai phila banai hadu la syai step ro haga ba kadang donru asaka kon certain price na kapag ji kop khwai hadu kumba ar pheutli ki badang yo hadu lahajar marwei te kijing aya ki price kalong pitnat bha kad ba kador jong bai tiket yo kop khwai kadai tang praspa tengka sirwing we khwai lada pidon kano kijing sngew atatin pilar bana punchua ha kini bar ki badon ha kini notice ki bang pun iru ha kini ka screen jong ka video mentah te kapor khwai la sai kan dei nandu kapor kan dai steng men step kat kut ha kapor la steng janmit kat ba kapor pilekaya kal gidro la sai ka sngi kade kapor la bji janmit te kumbap chatip hi bahalaj artet kadon tang kawai kapung te ka basngu tenat artat hang ne mar ba kadai tang kawai kapung te lej la sai step ru tiknap tang yo chokai sung khwai nagam ta la sai ka sngi ka arp khnai tarik halaj artet kublai sibun